Ki Pulit Jonggari Bangladesh kila Sdang balai Biang nadu mentakasngi Hadien ke Jingsangeh Treikam Kaba Taïew Lynter. Kani ke Jingsangeh Kaba Sdang nak kadau jong ke Jingsha Tombo jong ki police station bat nak kadau jong ke Jingseir mensiam. Hadien ke Jing kelem no ke sarkar hapo ke Jingalam jong ke seng Awami League kalakut no Hadien ke Jingalang bat unong ai jingmut jong ke sarkar Bashipor u Brigadier General retired UM Sakavat Hussein. Kani ke Jingalang ke bala long ha ke tenat ki kampo yeng ha ke ski ublei kalawan rakyat ke jingkular ba on sa pen bet no kloy ya katu kani ki jingdawa na ke tenat Pulit ke bakentop ya ke jing pen kelai ke uniform bat kibai unong ai ktien jong ke tenat ki kampo yeng kam haswa ula maham balada kinu ki Pulit kim wan pai no shalaki jong ki kam ki duk hapo kasngi palai on syem ki kom ki bom kwa shu banwan Biang.